Hello viewers, kastap kabakaman ya fi. Aslam ngim jui kendo shu enrei tong antan ai biang gijing kai fi. Kadau kumbang ong fi ngalabun kam ka offline ministry menta to ai biang online fi. Ngelet no menta kastap. Kaban kran menta kastap kolong ka ka ba ngiyo jing hikai bangin penon kam na ka jing psa uji sukres ya kisan hajar. Pi haba bun sin ong fi bun sin mangi ngi puli ya ka bible ngang fi puli tangkum ka puruskam teng gila hikai khana sunday school barang red bankin puli kum ka puruskam ki thu sepang Goliat u David job yo Goliat ilong tang puruskam Daniel akram kisem kimla mudur ba ha kini la da fi puli da mensim khu ngang la da mensim khu dap fi bila ban penan kam ya kini ki principle sebab kini ki beri ujung ublay ngan ong fi ha ka jing em ka ba man ka singi jong fi but fin salong successful beri ublay ni successful mot ba fin job aki mo pi ublay simla thau ni bangin long ka tadang wong la thau ni bangin long ka khli bin dan ka jing job aki bang ile rei lada niat pat sabar jong ka bible ngan ong fi lani ngi puli ka bible tang man shule rutin ngimla ban penan kam ya ka ban le Jesus Christ wang nu bayo sngau ya ka tien bat ubale pi ngan khanyu ni batai halor ka yeng ngan khan ngan tharai yang ni ubriu ba kum tu batai ka lieng halor mok siang ti para ba ngi kali film ta fi puli bible penan kam ne mi gi principle jong ka bible ha ka jing im jong fi ba fin long ba fin job ki kam ki jam fi le na ka no ka jing im jong fi pat ni let peni man peni pamantang naka gospel uyo anis kalnong ka banriu khat manikong hadu khat lai ngan puli fi bat pini ngan hikai fi nang ni komno bau Jesus Christ haba u psa gini san hajar kadan ke ka bangi la ban yo nang ni to ini sedang no yo anis kalnong banriu khat manikong hadu khat lai bong hadin kini ki ru u Jisu la letno sasiliang gaduriau Galilaya kabalong kaduriau Tiberias ru baru pat ba babun ubut yo nabakila yo ki kamba ki baula le aki bapang ki Jisu la let ki shaulum pat hang tau la shong lambat ki senran jong u ti kanyam ka jinglat ka jing khawai niam jong ki jiu kalajan haba u Jisu ti ula khamit ya ki khmat bar lo yo pat ba babun uwan u ang hau Philip nang no ngin ya thit khpu ba kini kinya ba ya kani ti ulang ban tanju yu namar ula tip hi ya ka ba un sale u Philip ulai thua u arspa suka khpu un amdap yaki bakinya yo wat mar khandiat wei na kisenran u Andrew u para u Simon Petrus u ang hu dan wei khna hangniu badan santli gi khpu barli bat artli gi dokha handroi kita kilong ayu hapadang kat ni tu Jisu long tu pensyong syania ai gi briu bat ladan shibun uplang ha kata ga jaka umta gi briu gila syong syania ha ga jingkhan kumbasan hajar tu Jisu ula syem ya kita gi khpu bat ndau langu ula sam ha gi senran kita te ki senran de ha kita ki basyong kita ki senran de ha kita ki basyong kum juru ya kita ki dok ha kat bakiaman anda kilai kadang wang ha ki senran jong u tu ya khar ya ki balwet ibasa tam ban amle no ai ru namar kata kilai khar ba kilai pendap khat ar tukri ka balwet na kita ki santli ki khpu barli ki basa tam ha kita ki blayabam ki ngong fi ladang ni puli yang ni ketin jong blai da ka jingela mo mensim khut manong fi knyo nang ni ngap an batai no ngai fi kai ka bang yo nang ni bat ka principal ka bang la penan kam ya ldi para bangai kum bang ong fi ni kai ni ba fin penan kam ya ketin jong blai om tang ban subu kai ni khawat lam hang ni pi gumno pi ong ba ki yo Jisu hadin ba u Jisu lalet no sasiliang ka duriau Galilaya kabalong ka duriau Tiberias boleh no bat pai ba babun ale
bat kumno uji su penkiai bapang ule kamba penkiai bapang bat namar bau penkiai bapang ki bun ki briu ki lek ban bot u bat om tang ta la thu bakadan kanyam ka jinglat kan ka jing khawai niam ka jinglat tu uji su kures la let kiu sha ulum bat ki pat ba namar ba ki tip bau dan ka bau penkiai ki briu bapang ki la let bot u pi indal let bot tu apoi sha ka jaka ka bam dan jaka jing pam pat ba tu bot bet shong shit kan ong fi wi tu mo ti u kwa ka jing khia ru ya but ngan ong fi ti hakta uji su wang kumno pat ba kini kentin habau uji su la khmiet ya ki khmat ba lo yu i ba upat ba babun uwan uang hau philip nang no ngin ya thit khpu ba kini kin ya bam ya kani te ula ong ban tenju yu pat namar ba uji su le yu namar ba uji su la tep ya ka ai ka ba un sale i ne u philip wang no ti kai ka mang kwa ni Jesus Christ ngan ong fi udai ukhun jong blai uwan ha jing long do pe ha ni udan ha ka jing long do hang ni ngan ong fi ha ni kapor Jesus Christ udai khun jong blai taba kham shaman bat ka the full glory na ta ka buram jong blai baro uwan ha ka jing long do usngau ulang kumangi lapon udah mensim khot ndrai namar bau Jesus Christ open ko ngo tin jong blai lai thu tu bau ladap udah mensim bakhot ule yu umpet daki khmat jong kado pi la dei manga ma pi ibam subthu e khtin jong blai i san hajar pat ba te pada akan dik le kumno san hajar kumno le sing ala ban ong fi khani situation pi let's say menta pi dan haka aram ka syak jang fi imdan la chu pan si karam yang fi let's say imdan jingbam chu hieng ne pitre kanu no kamru dai i ki jing e la panek kadak la panek ndai uji su ong gumno pat namar bu dan yo men sim jong blai ulong kam nong fi ulang jai namar blai utip lupa udan ka ban pen i ba udan ka jingat fi uji skrus haba ukuran siapang ka jingat anong fi shimkran tang ka balong tang ki kentin ong fi ule di ki kam tu ngi i hang ne bo ule amno utan ju man yu ni u philip wang kum no wang no nang no ngin ya thit khpu ba kini kinya bam ya kan ni te ulong ban tan ju ya u namar ula tip hi ya ka ai ka bom sale pat kajingat jong Jesus Christ la dan lupa kapalan kapalan la dan lupa bun sa psa umpat psa ini kisan hajar la dan la ngat bangan salah psa ini kisan hajar la dan kapalan man ong fi pat Jesus Christ ule ai bangi ngin dan ka principal ngin bot ya u ngin bot ai ka bole ngin le ka jingat pat kadai Philip de baduna ba ka jingat pindala enturu bau ya kendu Jesus Christ hadin bau la mi pat wang diskus wang lam dang ai i akikti jong me gi bla sanar mo ami i kti bla mong jong me am la ban ngat du na ma ka jingat Philip kan ong fi andai pu Philip wang yu thong ne Philip ya thu au ars pa suka pu un amdap pe ba kran pa negative for an amdap ya ki bakin yo wat mar khandiat ukuran baik na negative andai Jesus Christ umdan mo katangan ong fi kakak upir ba mang one the great leader Jesus Christ the greatest leader kan fi umai tambu Quran motivation ndai ule kamba ba ngingin i bangin shania u ba ulang blai kan fi ba udan ka jingya dai ba ukparu pat ja yu pat arspa suka ukpu un amdap bikin yo wat mar khandiat wei na kisenran u andru para usiman wang au dan wei khna niu badan santli ikpu bat artli dok ha andai kita kilong ayu hapan kat ni lai thu andru suman pat wan dak no wang dan artli ki pu bat santli dok ha ma santli ki pu bat artli dok ha nong fi di jisu wang tu pensyong shania ki beri pat shwa bakin ja ki kamba jisu la ong pensyong lupa la le lupa dak jingat para banget haba fi dan hakaram ka sya akan kapor ne fidan haka financial problem
ani fi dan ka jing kerduk bam kinu ki bentak ki situation be atau fi khuslai na kumno fi khuslai kum philip pikiran negatif kum philip ne filong kum andru at least andru hang ni ngong fi udang yet hamong ba bam udang yet pangiti santli pu artli dok ha wad wong bam dap ru ni udang yet fi pet uji sukra sule amno ong pensyong ni ule da ka jingat kadai ka siti shi hebru ngan puli fi ka ong no nang bakhat wei khat bani ka ong ti kata ka jingat ka long kata ka jing ngau scam ya kita ki ai ya ki bangi kerman ka jing ngau scam ban saja ba ai ya kita ki bangi kerman ya kita ki ai bangi kerman kata ka jing tenju ya kita ki ai ki bang yo i fi ublai jongi uji sukres jongi udai batrai lengba ki ai bang impat yo i hidan em ke jingat ne piong ap ngan dai iswangan sale ap ngan dai iswangan sale pai uji sukres umpat ulai i daki ka jingat mot ka i daki khmat jong jingat ndai daki khmat makan jado lada fi kempet dak khmat makan jado ngasya ram mentang amla siu syu pila khuslai bila alat syarah panik ata ndoi ngan ong fi lada fi danu mensim jong ublai ngan ong la si fi kala ka bomot to ka jing baklang akum simaram ndoi yang jot menta ong try jisu bakodo hoi ngamdan pisah menta ndoi ngapet semi da ka jingat bangan sayu olat ngaduai menta pet uji sukre sule amno ukam panik wong pensyong mut ka penpau bau lok penlong jai wong no patladan shibun hau plang shibun uplang ha kata jaka kum tak jagi bri ya syong syania pa let's see kata kapor labun batangan bailen nyar balak panik layat charum chanang dan bat khun bat keti tu la itu ma lai kelumar dari uji sukre ong jai syong hau plang di sam arflai ong no uyalam yang ha kirut harut kiwa harut plang bajerngam jing keren ni pangkajing sania jing plang uang banlong jai relax kat ni ka panik mosan hajar beri ulai hana wa nyat wa yam tung tu kelung register jai pensyong sania aki wat khuslai fidan problem yum tau jai shwa wat khuslai wong no wong sania ha jingkan kumbasan tiu jisula syem kita kipu anda ula lakngu ula sam ki senran ule amno ya ka ka badan nau tau ku Jesus Christ aingu sublai buat lok kedia kelarai dan fi para banget ka bidang pet ni video pisuku slai pisukuran bet tang iju jingdu jingkerman ong pisukuran bet tang negatif filak dan kendet ipisah ban terekam terejam du piku slai pi knyum yu blai pi knyum ya situation nomlong yai gamta para banget nang fi lada fi kwa pau blai umle ki kamba pet i principle jong Jesus Christ idan ka jing mata long jai omno wat pet syu di ni khmat do lada fi kebat ni khmat do dai fi i bet tang ka jing du jing kerman ubanget ketin jong no ka blai ka omno ubanget the just shall live by faith ne utau ba hak un da ka jingat ni Jesus Christ ne habau aingo show blai kan ka bafidap da ni ka do not ka balong thankful oh Jesus oh God thankful Jesus fin pendan kam ya kanu ka badan mentangan oi fi let's see film dan kam dan jam filak ban pendan kam ya kanu ka tiar shat let's see ba fin sedang no ka jingat try nga aingu ngadan kan ka tiar shat ngadan new maida ngadan ni ata ngalet shat no ngalet di no ante ngat aingu ime fin sarai ngakran ni serious sekta anong fi hada idan kibriu ladan nang khuslai susu khuslai keren ni jingdu jingkerman pisa sa haju on fi arpau lai pau sa pos beli film kiu namar kadai attitude kadai ka jingbam ngat kadai ba fi kepet di khmat bakenjan simpilong tek kum gibri jong pertai kadai habu Jesus Christ le amno wang kala nang tam susu la aingo la psai kisan hajar bat har artu kri kalami pet ka bible ka khamchim tho bahkan si tok kai kini lada film dan nang ban penan kami ki principle jong aktin jong obleng ong fi fin sang syong sa ka jing dok ha jing kerdu ong fi
boleh ngam keren ini prosperity gospel boleh kum kuat ini bengin duk bengin kerdu bengin siam jenjar para banget ke kabangan itu praktikal nak jing em jonga akani abang sedang ban lek ministry ngam sedang lek ministry ngam tangkai yeng ru banwai ru ngam dan akan pat wai tak jing ai jong boleh ngai kadan ka yeng jong imai penan kam ya yeng jong imai manet sedang tu imai jong akham cepet ban up lepa ban dan tak building vi bun sin ya sedang ya kam jong boleh up shwa ya building ya sedang dah wo boleh wong sedang pet tak jingat ngalapet tak jingat ngono vi pet i principal jong tin jong boleh utaw ya pertai tempat dan ni uang kalau long hukum kalau nek skema la keren tak jingat mas setiap awat hilak jong mas yang pet bangas sedang ministry minta ilong imlong sapet kan sahe sedang ngaingu you boleh ai kami sim email sedang IT kamera songkai mundan bawan tentang marway syong tu ngaduai way arngut kawan sedang ni YouTube channel ru fimut bangadan ki kamera babas em tang mobile wat mentang orang lihat di mobile oh haleluya kisah dan ki ban yarap dah kamera oh lawan ki beri am tiap boleh ulek mno abang sedang ini mainstream ta suki di jingat boleh para banget ngaduai ngathok ong turaji subuh man sayo dah kayeng no wahai bikin wan para banget ban lek deliverance marbun menta diberi bahasa tek sakkum kam aurea ka kwa bra ka ji ting tiak menit ki miok tiak boleh wai kata kasap mo ba ya kata counseling no kumba fiok menta kata counseling keren gila ayok lak lut kamdan pisah nya sedang jisim wan si imai ru ilang kelut mesim ya syai ai ja ya imju knyum kan fi boleh kur kui ke yang imai bat ngar malah sedang tabat kibri gila abun mentang mentang ni tu fi ngila dan ngila oyok wai ban wai hai hamau tawar mentang is ningkong ni wai iwe kamera arajar san spa kala dap tu kamera mental hab dua sakawai ting akam sedang ong fi wat nak pisang sedang nak jengat ngak keren man ka step ong try mam simple long yang ka tedang ndai man penlong ka kli try bakani ministry try ji subkodo kam dei nam ta jong akadai baki brio kenyo bangan syakri ki brio syakri sho yu blai bat man penlong ban syakri ki brio la yo la lot fistu aba pio ban la lot men shwa nak keren ni gini para banget lu bangan sa share ni nget fin comments ai fi mchwa pi shwa fin mo bau boleh penenkam kaburam ka jingero suji skresndai abau penenkam tinggal penenkam ya kasap ban council fi ba minta fi dan ka jingku slai village jingesang film jule tau boleh pendak program dai nam dai para banget mentapat filet no fil alik yalap mentau dan suwe para banget ngau su lik yalap apa ka jingesang la kemen ba men de boleh la penenkam yu mentau la sedang penenkam ngarung kemen namar ngim jia bisni ni lada ki gro ki kham tam su ina ban yalap yaro utrai haleluya kim jete akum kim je ban kya along kemen along like lut di mana fi nanta ki lawan skibri boleh ula ba bangi trai kam boleh dah jingat ko ngapet i principal sung Jesus boleh mentau sedang kerku sama tawar ki labun ki bri ki lawan ban duai nak keleng ki jaka ki wan ana fi awak teng fi mlaan handle namar boleh dang asal dak ngidang hap ai training sisu tambah boleh la yarap anong fi ti bat uns ai lang tampai ko ong no tin jong boleh ko ong wa piswa ka hima jong boleh bat ya ka hak jong ubat ki ai baru uns ai lang tam anong fi la lang tam gini ki banget ki bawan mentaban panya syakri lang panya join lang ya keman haleluya namar boleh kadang kam yang ai fi banyak dak jingat pen gospel markas kalau nang bakat wai dekat ba arf sah do arf ndri ko angum no ko namar kata nga ong api baki ai baro kat ba pipan haba pikan pat tu nget ba pila diang ya kita pinsayo haba pida yang kerpat ru tu map lada pibat ngosi yano inoru bau kupa jong firu ubah benang on map de fi yaki ringkang jong fi ndai lada film ya map tu kupa jong fi ubah benang ru un am ya map dikiring kam jong fi kawai kalong ba haba piduai ya Jesus Christ how blai nget uang Jesus Christ nget ba pila yo pediang lupa kata ka di principal Jesus Christ tu hang ni uduai hu blai adap dan lupa ka plan namar wong ula adap dan lupa kata ka jing temu ban pesai kita kesan aja ula adap nget lupa ba un sa pesai kini kisan aja ong amen bak nga
umpat dan tang santli gi kepu ba artli dok ha ndre ula keren ula dan ka jingat pi ka jingat ka de ka penlong ya ka penyar kini ka jing perkat kampen kiem ngan ong fi ka penyar kini ka jing perkat ngan pesa be ini sanja Jesus Kristus ngan pesa be ini sanaja hikai ru umno gospel markas ong haba pila duai tungat ba pila yok pediang lupa wang tungat ba pila yok pediang lupa wang duai kerpat tungat ba pila pediang lupa ti pin sayo Jesus Kristus ya dah kata principal hiduai umno ta bat ka khuslai try ngaduai ka ni ka rambangan lat khuslai yang sibet try vidan haram try na duai dah ka jingat try jisu bangalayo pediang lupa ni pisangan siu kata ka di ka jingat ka basya di bafindan ni ka jingat ka basisya pat ngan ong fi dan kam ka jingat dai bu Jesus Kristus pi ka jingat dai kalong kumba fi dai fi long khun ulong pa sikpa sikun kile no bagi dan ka jingat dai ha bakim dan jingat dai to munut tu khun man pan ngan pan ni papam taru dan ka jingat dai myasuk myait bisni kparu pushe re habala dan ka jingat dai bat kpa sikun te kumi khun jong anu ta saus nam papa tip thiệt te kwa kata te long kum ta mo khlung gidang red ni tingi ai hoi ka ka baki dan kam an ai oki ke baki dan kam ma min sa ai dang kita rei kilong persistent ingat bat kim trei ai khlung tep dan yu fin kali kim khuslai kim dan namar balai takadau diskus ong long kum kini kena red ma sha ai ki bikin wan changa nama ta jong kilong ka hima kim dan tada pimdan kum pimlong kum ka dokno jeng ini kena red ong pinumyo ka ya ma ya ki hima ki benang jusukran mas pang kena red amar balai kidan ka jingat kim trai kim san rips nam pitip pi trai pi obam nam yo obam tang baki im bat ikeman bat nyong fi tang baki tip namar bagidan kimi pakin sa pesai ki atau pingat nam hau balai menta pidan nam kupa jong fi jusukres long nam mo uparlok hong fi Filong nem fi khun jong blai la fidan fin karan da ka jinget fin le da ka jinget nganong fi itu fi menta nang ni sakhmat nganong fi blai nga duna ba ka online nomor la bun bat la stang bun ministry nganget bakan sahe ba ka wei nagi ministry ka bansa penan kam borba blai apo selo ba ngidang long baret tang akran da ka jinget namar mdai ban penan buram blai namar ladang isai so ladang job man siambon ladang badiu badi drug sebadan haka aurea haka kelim haka kuslai haka depression habaki latlut habaki poisu Jesus Christ tinggi penan buram Jesus Christ ni wan look forward bakan he ngam sim trai nam tal din rai ban ya trai lang bat fi kwa ban ya join lang ru fi kitu gi badan haka jing syate sa khu mai wan sama tawar fin tak jingat ngong duai fi ban IT lot fin latlut ki bun beri pula latlut nya sakri lang in ai training ya firu lalu yang akran nak jingat ni ai training ibrib bafim am tang banga syukran YouTube pen sobang dari bafir fin le lang fin le duai ibri bapang fin be aksud fin sedang ban keren ya tin in ai training aduh bah Jesus ngam kwa tang ban long marwai ban le kam jebleng dari ban penlong senran haleluya amen tu rekhino sidah kemen nasyat kemen nong fi da penan kam ga ega ma keren kala ba mot no ni ki pop pai no ni tu jing bamnget jong fi pai no ni du jing kerman ong try nga renounce nga repent nga kala ka bamot nga i no ani jing bamnget jong nga jing long kastan ka bamdan jinget ka basu kuslai ai no nga pai shemi nga ya da ka jinget try jisu sakut yak snan jong nga nget try mala syaya ka ding na calvary man sim ai nga men sim jong jing syat ting ma ai men sim jong ka jing ka bor jong ka jing e jong ka jing kan atkar hallelujah kat banang mi isngi fin mot nga aja hari kadang bon kam jong blai long bala kerku ha kerteng jong Jesus Christ no panen long bala kerku ya kerteng jong try hallelujah amen ngindai kenduk pat mga isyan swear bye bye like share and subscribe